parlok ha kaban kong ngi pan pau ki songo yu blei ha ka ba sai sian pat ha ka ba kum gane ka por ula panisham yang yi pi pat kum jur yang yi ki pat ba iwe pe iwe ting ngai ba bon apreng chong pi ha gane ki sngi pila kham pangat ka jungmut ka jung parkhat ha ka ba ngi la sakhi ya ki tu ki khna ki ba ki phla na ki we pat bat ka ni pro ka ki ching ye bat ka ching le phla ka jong blei ya ka yeng ka sam hi pro ko we ti hagni ka por pat ka ne ga jing sham ga jungi ka pamta ka dei ka jial ti ko ma ki por ki bala dap ban ngim la sha ban mudur ngim la shi sha ban poi berkhat ba kum ga ne ga jing ja ka wan ja len ka wan telep ya ki khlung ya ki khna la ne ka ne ka yeng ka sam phin i pap sha hadu kata kata bana ngim la ban mudur namar ba ka kum ga ne hi ka jing